Batang hapok ka 6 menit siu ka lang sning. Ia ki arteli ki gol jong kanong se. Bat gandit kensan peli jingkang Rodri ya ka Barcelona. Kaba menta ka Barcelona bat ka Real Madrid. Kidang dan hapdeng ka jingi kini. Ban yok soy ya une orang yelek kai. Te perlok menta ngini pai shwa ya ka jingil ka jong kanong se. Persyai ka lang sning. Ha ka jingil ka baar jong ka group stage. Jong ka doron kom. Habang ipai ha ka na ka jingi kun. Kalong ka jingi kun ka ba itanat pa. Namar baro arleng kitim. Kitre shitom pa bat. Kilek kai pa kat bala abayay. Nakabenta. Laka jong ka tim. Hoy ka na ka jingil kai kalong ka jingil kai ka bay kait pa. Bat ba ha ka kelas step ka ba nengkong. Kadai ka nong kse ka ba lala ban lam kmat. Arlenot gol ya ka lang sning. Ka ba ya ka gol ka ba nengkong. Lala ban tep daw shano ha ka menit ka ba at kandai. Bat ia ka gol ka ba ar lala ban tep daw cliff. Hakam net ka balay pipra. Handray andalawan pai biang siya ka jingil ka jong ka second half. Day hakam net ka ba saw pipra. Ba ka lang sning ka lala ban tep ia ka gol ka ba nengkong ka jong ka. Lang ba umay ban cingay. Batang hadin 6 menit lala biang ka lang sning. Ban tep ia ka gol ka ba ar ka jong ka. Lang ba amit hakam net ka ba sanpeo. Kabal pelong sendan ia ka. Ban la ban pen ia ka ia kite ki argol jong kanong kse. Kaba kini ki argol kila ne hi hadu bekut ka jingil kai. Kaba ka jingil kai ro kalkut ha ka jingil kai. Lang ba ar la argol. Manta ka lang sning kalala ban kamay saw point ha ka group stage jong kami ikin point. Bat kanong sepat kadang don tang shipon. Kaba ka jingil kai ka ro kadang sa tang shigem. Bat hoy perong manta habang ipai pat nakalyang Rodri. Kadai kesin ka banengkong ba Rodri. Ulapan pau pajba ba ukuloy banyekren bat ka Barcelona. Halor ka kontrang. Namar menta ka Barcelona ro kalarung syakares banyekani ia Rodri hapdeng maka bat ka Real Madrid. Kaba menta ka jingkren bat une orangil karu kadang ya syakmat nakalyang ka Barcelona bat kumjuru nakalyang ka Real Madrid.